hajar kin yang scam hadu bakut dai tang khala hajar ngin pen sngu thu lem ru ye kiwe nganum dai shu emily tang jong ita ki khala hajar nrengan dai emily jong nong krem jong snong smith barokwe jong constituency barokwe lingba kane ka kor pen sawa ngakwa ban perta ban wer ban pen snow ya kito kibam la lesi kibam kwa le kibam snow nut ban ye don ringkat ban ni hang ni wat num don ka jing snow per uba arden ureu emily jong piru uba arden ureu emily jong piru long kibalai lot ban wan ye kendo ye uba arden lar pidon ye kenu ka kam ka pidon kam ye emily bat sai sisen ngan pen gemau wat num pet ye uba arden lingba jong no ru bet yo barden markmat namar nga she yo snow don gi jingong yo barden ngim don daw to mayo tay ngim lapet nga khampa pet te yo tay pet yang ase mo bat nang ni shakamat la de pidon kam ban wan ni kendo wat ya lingba nang no one bet markmat namar wat ong biang ya ubarden ngam don daw to may kitay kibri ubarden ngam lapet ngamla baniat lingba nga kelembu kendon ba piniat lingba jongno what I lat shu ye gitu kibuan penshoy haying ba ubarden ubakumta kin penlut por nang ni syakmat bandrung syagiying giba persyai nga kenang balai banum alat ye kita gibriu bakini kedua marmet ban markhamat ye ubarden naman nga tip pala di gibriu kele kendo marmet bat markhamat bau barden kin sa tip ya ka jinglong ka shisha jong barden hadu menta don kiba tip ya ka jinglong junga na kitu kibuan penshoy haying bo bakum ta te phanle hieng tang kendo rumlong ulare so bahe ni jingkor ktin lit e so ngiu sa banlero dang tip na gibriu padio snow namal ta sange ano lada don nang ni skmat kiba plut por banwan Shongka hing spi ong sobha ngine kren ni kiwi kikam ngine me kren ni ka jinglong jo barden hagani ka election ka baladap haga jaka ban kren ni ki mat ki pung ki nongrem la shukran bet ban pento bria yo barden shimet ngalengo ka election ka om kren ni ki mat ki pung ndrei kumno ban pento bria yo barden tanamar kata kadaw ko ki pat babi ngala ong ni ki pat ba Ndai banga keren ko, ndai banga keren sarong, ar hajar pra, hadin banga rai banile ek election ngaladap ong lupa ikinong kersian junga bangin job bet ek election. Namar kata kadaw, kumba shibrai duna, habang alum, yegiri rang ba, bangini syong bani perkat, bani keren ek jingyat jong kakam. Baro kilay ay jingken jingdia baga biang palat kaler mentate o ka biang palat kaler weiru kaju ay jingken ka biang hendrai ka bakut kiong tangkan ni tangba ani klem pisa teba len ai kani kaler ndon pisa pa temlong weiru kaju uaru kaju ngalaong hadin onda ladep ka jingkren baro Mola ada piong baka pisa kan penjob election yang ngarai ban memilih election no ngan memilih isu kita election. Oh kata kalau pendom mi kita ginong dalam junga hau arajar pra. Kiong neu ni bro bom sutu bala erang sosap. Kan ni kali aro tang men pelut kendit sot bro. Ulai te boleh mla ban penjob pisa. Kata kalau mi ngong em. Namar ngala duai bat ngayo ya ga jawab. Ngala lek keleng ban pensyai kipat ba banganile election klem pisa ngala kren persya ya ga bor pisa kumno ngan lek banai pisa ngongam tre na kemau ka digini ka maran biang ka bagala lummo ka jinglang na try don kiri orang ba kiblay don rekat pangana du usnem ajar lai ajar pra dai hagani ka jaka ngila lum ya ka jingalang ni klem jet ban pelong ka sngiyo ngila jet ban pelong amda ya ka sngiyo ngila kot ni klem penbiang kali kumbang jule hi bau pat ba uladap ye gani gamadan ta hi gire urang ba ngong le kum ne le na nai le em le be thai kyo ngai le bang le job na kwa manong ye pi abang adwai nganget ngam juar te na bang apa no ble ngam juar te na bang adwai
arjar khat lai kamdon ke jingwit ngatip bangan job arajar khat pra kala don lupa ke jingwit ngalai i bat ngala batai ya kata tang haka kemi ki khun nganot ban kren na ka kemi ki khun namar mdai banga penkop ya ka kemi ki khun jonga kalong rangba haka rukom perkhat ngong i artatin ya kan election ngam tip ka igabo play utmu tamba imat ka artatin yang abangan job ka kemi ki khun jonga kom shepi kat ni jingklan hey midon dak yerem kat ni ngilanang klan kum nungin rem ngong ni klan tang ba ngam tip ka igabo play utmu ban ngarem sisa nhiều phần rượu bột asyik kuat meni tu ipi ya kata ka jingat linti timena kani rung ala tuai arjar khat prang ya sa khat khandai ya sa arpo blai ngai sa bu blai namar nga sutu kumu briu betli bam dan ei ngaya tungkhu haga kim khat abakawan kani ka klam hawan ka jingduk ka jingkru ka jingdon kam kala pro ya bangan perkhat artin langan dan mi ne rei namar baki hindut nhiều phần rượu bột ngalaya sa bu blai nglapan ka jingsai arjar arpoi ngai ya ga jubab ka joblei ngarai benile banadu bangarai benile ngati bangan job namar kata ramen hagni andala dak thebot kirang ba nong kersian jonga kimimi jingkhen ngong sange no ka khen namar bangala tambun pinumla asu ban penmi jingkhen bangala tam saw hajar ka jingjob ko badan buram daine empat don kibile election ano krem kibenyo ya ga jingjob ko badan buram namar kita kadau ngilawan ra ya ke buram jong kanong krem constituency bat mentang in pensu thola mikwe baga jingjib no mi khmat kadai ka don kam dei tang ka to ka por ka khlimat shoban thebut nei ka bangi don kam ban pek kumno ban sandur ya gari bat ga jet ndri ka jingi namar kita kadau don kam mi phiki pat ba baro bangi ni pai shoblei ngini dwai khnang ba kanwan dur khamba kani ka jingkwa ka ji baganwan ka jingkla kanwan ka ta ka sinshar ka khadar ka khoi kanwan kata ka jing skautu agi patba bat ka election MDC ka election MP kan ai ka jubab ka basai ya kita ki sing ki bela syukur ngaladap keren lupa maun ka jingala election ka jing ngem kwa ban penthame ngem kwa ban thok ngem kwa ban syukur ndai ngaladap keren lupa balada ka NPP ka job bon na Garu Hills ka UDP ka job bon nang ni kinsay trelang kala ja ka khlamba kala syuang baka khlanya ka taga surjo patba bagi kwa sarkar senglum ka shidon ka jing persyang tangkat tu kat ni kenta ha karukom joga drama ban penyo andrei kaladon lupa ka jingi penbek bak baro kilele lang ngahing ong lada dangdon karan karem ngalabha banga syong opposition kumbakan to deputy chief minister ba prestun bagi ta kiseng baro kibitre lang bani kibaben ngin dada election ci sawan ti jingkang ngin sa pensyong sejrong bos ngin sa ada lengkno ladai ban leran ki lada dangdon karan karan ndrei plus ngoto kum ki pat ba namar kata penso to lami ki wei baga jingkerman yaga jatnri kandei tangha the voice of the people party bat akan nongrem ka jingi kum ki nongelam Kum ginong alam ngikwa balai babon menta kim sukshu yo arden kyo lada kani ka politics yung arden kayat ka urlang nginyap ngindunang mangiki hespa namar ki hespa bon sin kat bayo lada kiyo katno ru kinumdap ko kipat ba kinsas kisgo bagata ka jing kata ka thong gabu arden ubo akmat kan kta yaki namar balai ka thong ka junga hi kalong ban khli ban kentiu ya ka yo ka kot jong baro unong shong snong ngangam snotunat bandon tangui hespa apo smith nakwa pa mangi baro ngine bet lang ngine kiu lang ngine biang lang ka kamay ka kaji ngam snotunat bandon tangui hespa apo nong krem constituency larangadon kalenti ngine penrus palut ya baro ngam nget bo play ngamngai bo blai unbo tangi we briu haga nong krem constituency bo no bobit bobiang ngai ublai ubo ya ka spa aga ne gari jingi bangini kiu lang ini bit lang ini yo lang ya ka taga jing toy taga diga nong rim gasna namar taga jing job ka jingi haga ne election kam de ka jing job ka jo barden ka de ka jing job jong phi ki pat ba ka job ka hot ya ka thok ka shuko
Kajop ka perkat lang. Ya ka perkat mentoy shimet. Ya ka kuan mentoy. Kajop ka jingpa. Ya ka jing snil. Kajop ka nong rembantai. Ya ka ri. Amban penklem. Ya ka ri. Kabait ya ka jing. Marta tongin yat nang ni shikmat. Ini yat dengan ni ka jing job. Ini ay beteng. Ban yat naga jing job. Shaga jing job. Nakapor. Shagapor.